Shubor nakashlam jong unongsan hima. Hakasni thodiang jong katayo ka Khasi Students Union Motion Road Circle kalayo ban play perdaya ka free computer coaching class ban pun kuburam ru eki samla ki balawan shakhmat lani pas bah ki exam bapher lingba ka mat shaprang academy award hajar arpusaw ya kani ka program no penlong ha office kam jong ka KSU Motion Road hamau thengkot bat kumbalai phuingot ki samla pulie jong ka than Motion Road ki la shapan kuburam Hakani kasi usamla Ruben Najar Assistant General Secretary ke KSU Sengkemi ulalong kum Kongsan Hakajinon lang usamla John Fisher Nongsiang President kum Sumbut Kongsan kinongkit kam na ke KSU West Khasi Hills kinongkit kam ke KSU Motion Road Circle bat kiwe de usamla Ruben Najar Assistant General Secretary ke Khasi Students Union Sengkemi habakran hakani kejing lang ulaong bagajing temu jong kaseng bakan penkop buram kalong bakan itu egajing tray shitom kejong ki samla bagi lapas bah ke exam bapher bat ka baar kalong bakum kaseng ka ang nuot bagi samla kinlong kejing syai ya kejat benrio coaching center computer coaching center ba apli jaka punya dengan KSU Motion Circle kalong coaching ku bukan ai kejing sipri pura nanti samla di banyo kejing kan ini maka puna ini banyak kali coaching center apli Bestar Kadausan. Kepat di Wan Bunlang Kadausan. Johnny Shah Yoknya. Di Johnny Dani Yoknya. Kubresibon Samla Dalin Matam. Hadin ngani Ridamon Lengdok Riba Shisha Sensia Ribok Lang Thongni Iyo Prapo Person ba komputer kadi kawai naka ke badon kam ha haka imlang kasalang watla haki nukin ki benta jo ki jing puli ngidon kam meka komputer kabakam saadin kamta higi tan kunong kalong ba teng ki school ki badon kini ki tan kim judon ya subject komputer ki kena ki bapuli ki school ki bapher ki hab ban jet be ya ka health education bar kim judon ya komputer bat kani katlong ka jing ia ba ka school level kimyo ban yo iki jing kai bat teng onda la dat ka matric ne class 12 kha ban teng ki jing puri ki jungki hakin ki coaching centers ki ba pher te bil na akublei ya ka ki Motion Road Circle ba ki don kum kata ka jing i jingai ba ki jing don kam jing samla puli nomor ba ni i menta natrai hasa kini kinjat senam ki ban sawan ba hadu ki examen i boro kinlong lingba ka core computer ni mentai ki exam tab kam ki ba pher jo ka central ki pendon kam na computer don wei ni perlok ki jonga udi kena samla ba start ba haki por haki exam ki pher yo position and ha por bu tho ya kam tab kam uhap ban chong komputer ban tho ikijing ban tho ikijuba bapli ba jushim ya komputer usuki ban tho bat ka komputer sisen bakal abu porsi kenta ba pendep ya ka kitna ban pendep ya kata ka jingli bal abu namar ba umshim la shim ya komputer no di kelas budang ren tikum kini kijing ki boro nimpwa baki gini ki samla ki jungi ba menta kendanga ima takada kajing thung jong ka KSU Motion Road ban sna ya kani ka coaching center ban ai ji kai khna samla kalong ka ke ba bhatam ban hanget skam lingba i no hi kai ila ban yo bul ki khna ki bala ban wan chakani ban yo ka ji kai ban wat tin ya kata ka certification compare la da yo ji kai nang ni wala ni padde ka registered
group bangila ban ai ke certificate jong phi hinde nganget nakaliang ka circle pila pen biang ya kata ka center pila ban tho exam pila ban yo certification kumalakan niki nong ilam kiba man ba nakaliang ka seng niju niki circle kiba pair wat nakang si niju pen kup burom igini samla kiba pas bha ki examen kiba pair ki jong ki ki kada ko pulong ini kum gaseng bangin penkup buram pi kalong kawai kalong ba bangin tu ya ka jing tri ju stom ko jong pi ba pila pa aka examen ki ba pair bar ka ba ar kalong ba kum gaseng ni ang nut ba pi kisamla pi long ka jing shai jong ka jeng pendriu pidi kisamla ki ba pa ka ki examen ki ba pair buat ni nakaliang kaseng ang nut ba pi pindi kita kisamla la shay ni ki banyalam ya ka shnong ka thaw banyalam ya ka ri ba ka jat benriu